Phi wan na bri mo ma? Oh. Shu don bok bha mynta sngi ïakynduh bad phi hangne jaka kein. Namar ba ngi poi hangne mynne nga dum buit. Kane ka jingïatyllat kane ka jingïadei, ngan ïa tip ei kane. Te phi lah ban ïathuh ei shaphang kane ka jingïadei, phi ïa tip ei. Don katto katne kaba nga tip. Kane ka jaka hangne te kaba ngi ju mlien ban khot ka Synrang Wahtit. Synrang Wahtit mo? Synrang Wahtit. Synrang shane ki khot ki mut ïa kaei? Ka khliew ka. Oh, ka khliew. Ka mut ba don bun tit ba ka ta. Lah ban dei kumta. Oh, kane ka jingïadei te ha ka jingtip jong nga ba kata ka long kaba nga ïa ka jingthikna ka ym dei ba nga shu. Ïa kane ka jingïadei thung uta u paid jong nga ba kata u shong, u shongkha ïa ka Mari. Uta u shong u dei jait Lyngdoh, Shillong. Bad ka Mari ka dei ka jait Miong. Kita ki dei ki paid jong, mei jong nga. Ta u shong u don khun katno ngut? U don ar ngut. Ar ngut. Kyrteng aïu ita? Kaba nyngkong ka Ini. Kaba ar ka Li. Mut phi phi dei khun jong i? Ini. Ini. Mut phi dei khun ksiew. U Koh Shong. Balei une u Koh Shong u paid jong phi u thung ïa kane ka jingïadei? Oh, kata ka dei ka shisha phi namar por ba mynshuwa ba wan rep ym don lynti. Ïa kane ka bri lynti la shu ïaid tang da ki chrieh ki tngaw ban, ym lah ban ïaid bri namar ka. La i kop phi ong ta kane ka jingriat beit ki maw suda de mo. Te dei halor jong kata ba i sa thung ïa kane ka jingïadei ban long lynti. Ka mut mynshuwa kata ka por phi jong phi kane ka riat ym lah ban ïaid lynti ka mut. Ym lah. Tynrai ma u, namar u donkam, u pyndonkam da ka jingkieng. Ka mut mynshuwa u shu pun da ka jingkieng. Jingkieng, ha. Hadien pat de u sngewthuh ba ka jingkieng ka sa pyut mo. Te man ka shisien ar snem kumto. Hap repair shi repair kan. Hap repair shi repair kan. Ka mut u sngewthuh ïa ka jingjynjar. Nangta da u sa thung ïa ka jingïadei. Te phi lah ban antad kane ka jingïadei ka lah katno snem tharai? Ha ka jingpyrkhat jong nga da ka la poi phi ha 250. Phi lah ban ïathuh khyndiat kaei kaba i paid jong phi, haduh ma phi mynta phi ïa dep ïariang ha kine ki bri jong phi shane shathem. Ngi i paid jong ngi mynshuwa i rep da u Tongpew. Mynta u Sumrit. Kita ki long ki mar kiba kongsan kiba mynshuwa kan. Por ba dang ïa jiew ka Pakistan la ban ong. Te uta u Koh Shong pat de u don kmie don kpa ne u long marwei ne? Nga te ïa ki kmie kpa te ngam tip hi. Tang tu di sai hynrei ïa ba dei shipara te nga tip. Shipara pat no u Koh Shong? Ka kyrteng jong itai dei Kabuh. Kabuh. Ka Kabuh ka don u khun uwei. U Bhai. U Bhai. Te phi ong ba uta u Koh Shong u dei u paid jong phi. Te ka mut ki khun ki ksiew jong i ruh ki la bun. La bun. Ki shong haei mynta? Ki shong sha Nongpynongnah. Sha Thangrai, sha Nongkynrih. Thangrai bad sha Nongkynrih. Sha Nongpynongnah mo. Shibun mo phi la ai kwai ïa ngi. Ngi sngewtynnat, kumba ngi sngewtynnat, te mynta phi la ai shuh kwai, phi nang sngewtynnat shuh shuh ïa ngi. Kwai ruh camera ïa ngi. Lei ka dang pukla. Kawei ba nga sngewtynnat ngi dei kumba phi ne. Namar ba kane kaba phi wan ma phi ka pynsah jingkynmaw ka ïa ka jong ngi haduh pateng la pateng ba phi khun ki ksiew jong ngi kin tip ba kane ka jingïadei ka dei ba i jong ngi ban long ka lynti ba ka jingkyrkhu ïa u paidbah jong ka shnong ka thaw ba. Nga ruh kumjuh namar ka jingwan jong phi ka pynsah jingkynmaw ïa u paid jong ngi da kane ka lynti. Ka dei ka. Ka pynkynmaw u paid mo. Ngan bok sien phai mo mama. Ngan phai phi ruh.